khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka step 25 tarik u Naiwieng 2021, ka Khasi Students Union Nongthliew Circle ka la ïoh ban leit ai khublei kyrpang bad ai burom ïa ki shi kmie shi khun kiba dei na ka shnong Jaud Laitartet, kaba hap ha ka thaiñ Nongthliew, kiba la sah la kumba 24 snem ha ri Bilat. Kane ka jingleit ai khublei bad ai burom kyrpang sha kine ki arngut ki shi kmie shi khun, kata i Kong Bijana bad u khun jong i, Bah Simon Jana. Namar ba kine ki long ka nuksa bad ai mynsiem pat ïa ki para doh para snam ba kin ym klet ïa ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej, kiba long ka thymmei ba ban pynim ïa ka jaitbynriew. Ka KSU Nongthliew Circle ka sngew ïoh mynsiem bad ka sngew sarong ban ïohi ïa ki para dong, ki para thaiñ, kiba dei ki para doh para snam, ki bym shym la klet ïa ka ktien shnong lajong, khamtam eh ka ktien Khasi, ka riti ka dustur. Kum shi bynta ruh ban kyntu lem ïa ki para doh para snam ba kin ym dei ban klet ïa ki riti ki dustur, ka ktien ka thylliej, bad khamtam eh ba ka ktien Khasi kan ïoh ban rung noh ha ka khyrnit ba phra hapoh ka riti synshar jong ka ri India. Nga dei Bah Simon Jana, nga naba la kha sha London, la heh la san sha London, tang ba nga dang sngew khlaw, dang sngew sarong ba ka ktien la jong pat ym pat klet, ym dang tip ha. Te nga kwah ai message ïa ki bru ban ym klet ka tynrai la ong, ban kynmaw beit ïa ka dustur, long dustur la ong ken. Da dei Khasi ne, da dei nongwei ne, da dei ai ruh, ym klet ïa re. Te kawei ruh barabor da don beit sha siaw la kwah beit ban wan sha shnong, te da la don sha shnong pat ym kwah leit phai biang sha siaw. Te kynmaw, jingsngew kynmaw ïeit ken ïa ka shnong, ïa ka ïung, ïa baroh hapoh shnong ïeit ken. Kynmaw ïeit ba. KSU jong ka Nongthliew baroh kawei ba ki la wan ban ïakynduh ïa ngi bad ban wan ai ruh kane ka khusnam bad kane ka jaiñ Khasi paka ïa ngi ban sah kynmaw khnang ba ngin, da ngin phai nangne ngin rah shapoh London. Te nga shu kwah ban ong tang kawei ka long, nga dei napoh Nongthliew. Te ba nga la sah sha London mynta la 24 snem. Te ki khun ruh baroh ngut ki la kha shathie. Te ha ïing ïa ki nga kren bad ka ktien Khasi. I lok ruh i dei napoh Nongjrong, te i lok ruh ba la sah la slem shathie, la dei ki 35, 40 snem. Tangba haduh mynta dang kren bad ka ktien Nongjrong. Ka ktien la jong ym ju klet. Te ngi da ngi don hangno hangno ruh ïa ka rukom long la jong shnong ngi rah lang beit. Te da ngi wan shane ruh ngi rah beit ki jingbam, ngi rah beit ki ktung, ki rymbai, ki ashar, ki jhur ki jep kiba na shane, te poi shathie ruh ngi shet beit kumba shet shapoh shnong la jong. Te kawei nga kwah ba ngan kyntiew, ba ngan kyntu baroh ïa kine ki, khamtam ïa kine ki khynnah samla, ki khynnah ba pule mynta. Da phi don hangno hangno ruh phim dei ban klet ïa ka ktien la jong, bad phim dei ban klet na kano ka shnong ba phi wan. Namar ngi dei Khasi kiba khyndiat paid. Te ngi kwah ban pynroi ïa la ka jait la jong, khnang ba kan sah ka nam bad ka burom ba la buh ki tymmen myndai kiba mynshuwa. Te kata ka long ka jingkren khyndiat na nga. Te ki khun shathie ngi kren bad ka Khasi. Tangba ïa ngi pat de ki kren bad ka English, tangba da ki sha ïing pat ki don bad kata ka jingïeit sha ïing, ki phone bad man la ka taïew, ki kren bad ka ktien shnong, da ka ktien Nongthliew. Te kawei ka long ba ïa kine lai ngut, khublei shibun bah. Te ngin nang kynmaw ïa phi, bad ngin nang kynmaw ïa ka shnong, wat la ki don hangno hangno ruh.